Ka seng samla Hima Langrin ha ka 5 tarik Naitung ka la leit ban ïakynduh ïa u Deputy CEM u Bah P N Syiem halor ka jingmih ki artylli ki bor synshar hapoh ka Hima. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang President ka seng samla Hima Langrin u Bah P S Lyngdoh u la ïathuh ba kane ka mih artylli ki bor synshar hapoh ka Hima ka la pynkulmar ïa ka Hima. Shuh shuh na ka liang u Bah P S Lyngdoh u la ong ba ka jingleh u Syiem ka dei kumba u la phiah ïa ki artylli ki Hima bad u la ong ruh ba kumba ka long mynta ka Hima kam don bor shuh namar ïa ka Hima la pynïaid ïa ki kam ki jam jong ka da ka Management Board. Shuh shuh u la ong ba na ka liang ka Hima ka dawa na ki bor District Council ba dei ban tuklar ïa ka rukom leh u Syiem ka Hima Paiem Nangteilang Syiemïong. Ka jingwan jong ngi mynta ka sngi hi na ka liang jong ngi ka seng samla Hima Langrin ha ryngkat bad kine ki riew rangbah ki khun ki hajar jong ka Hima hi ka long ba la long kumba ngi wan wad ïa ka Hima la jong. Ngi wan wad ïa u Syiem. Balei ngi ong ba ngi wan wad ïa ka Hima? Namar ba kumba ka paw bad kumba ka long. Kane kumba nga ong ba ngi wan wad ïa ka Hima namar ba ngim don Hima shuh. Kata ka dei ka jingsngew jong ngi kum ki khun ki hajar jong ka Hima Langrin. Bad kata ka long ngi don ruh wat ïa ki kot ki jingpynshisha ruh ba ngim don shuh ki Hima. Namar ba ha ka RTI kaba ngi wad ba ngi lap ïa ka jingai khyndew jong u Syiem sha ka sorkar ban shna ïa ka civil subdivision, ki ai ha ka kyrteng jong kata ka management board. Haba ki leit sei ïa ka pisa jong ka land compensation jong ka Hima Langrin, ki leit sei ha ka kyrteng jong ka management board. Te haba leit ai khyndew ruh u khlem leit mihkhmat ïa ka Hima kum u Syiem, hynrei u mihkhmat kum u chairman jong ka management board. Te kaba pynsah lyngngoh ïa ngi ka long ba shaei pat ka jah ka Hima. Haei u Syiem u don haba u leit ai da ka kyrteng kum u chairman, u leit sei ïa ka pisa jong ka Hima da ka management board. Te ka pynlong ïa ngi ba ngin hap ban wad jingtip ba hato ka long beaiñ ne em ban don kita ki artylli ki bor synshar hapoh ka Hima. Plus nangta kita ki bor, ki artylli ki bor synshar ka mut ka Hima Langrin bad ka management board. Plus nangta ka Hima ka long beit la sha ih sha kyndong. Ym don Hima shuh. Namar ba haba ki leh kita ki kam ki leh ha ka kyrteng jong ka management board. Te katkum ka jingsngewthuh jong ngi ka long ba ban don artylli ki bor synshar hapoh ki Hima Khasi, ngi sngew ba kane ngi pynrem jur. Namar balei? Ka dei kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang da lei lei ruh. Namar ba haei ngi ïohsngew ban don artylli ki bor synshar hapoh ki Hima Khasi. Te kita hi ki long ki bynta kiba ngi wan ïakynduh. Bad sa kawei ka long ba ngi wan submit ruh ïa ka kot kaba ngi ai ka jingthoh sha u EM in charge jong ka elaka, i Bah P N Syiem. Bad ngi ngeit skhem ba na ka liang jong i in sa shim khia ïa kane ka kam, ha kaba kane ka dei kaba kum ki khun ki hajar jong ka Hima ngi kyang ngi ud. Bad ngi kyang ngi ud halor ki nongrim kaba ngi duh noh ïa la ka jong ka Hima. Ta ka daw ngi ai ruh ka jingkhublei sha phi ki, sha ki paidbah Hima kiba long ki khun ki hajar jong ka Hima Langrin. Ha kaba haba baroh shi katto ngi don hapdeng ka jingïohthiah lyngngai, ha kaba ngi la long tang ki mraw hapoh ka Hima. Ngi la long tang ki mraw shisha. Te hynrei ki paidbah, ki nongshong shnong kim nud ban mih shakhmat. Te ngi ai ka jingkhublei kaba kyrpang ba ha kane ka kynti kaba mynta, haba ngi wan ban submit ïa kane ka kot, ngi sngew ban ai khublei kyrpang ïa ki namar ba lyngba ka jingsngewthuh jong ki ba ngin sa long ki mraw, mynta ki la mih shakhmat ban pynrem ïa kane bad lyngba kata ka jingsaiñ ka jong ki bad ngi lah ban ong ba ngi la ïoh ïa kata ka solid majority kaba ki paidbah nongshong shnong ki don hapoh ka Hima. Te kita ki dei kiei kiei kiba na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka seng samla, na ka liang ki riew rangbah jong ka Hima, kumjuh ki khun ki hajar kiba ngi ïa don lang ha kane ka sngi, ngi phah ïa kane ka jingai khublei kitbok ïa ki paidbah kiba la ïa shim khia ban leh ïa kane ka bynta, ban pynthikna ïa kata ka lawei kaba shngaiñ namar ki khun ki kti ki jong ki hapoh ka Hima Langrin. Na ka liang u EM in charge, haba ngi kylli long ha kato ka long be-aiñ ne em ban don artylli kita ki bor synshar hapoh ki Hima Khasi. Na ka liang jong u, um pat lah ban ai kano kano ka comments. I ong ban sa peit, ban sa bishar bha katkum ki jingthoh kiba ngi la thoh ha katei ka complain kaba ngi wanrah. Te kita ki dei kiba ngi sngew lah, ngi sngew ban ong ba na ka liang jong u EM in charge, i la ai hi kata ka assurance ba in pyrshang hi ban leh ïa kaei kaei kaba bha tam ban ïada ïa kata ka, ban ïada bad ban pynthikna ba kata ka hok long trai man trai hangne hapoh ka jaitbynriew, hapoh ki Hima Khasi ka dei ban skhem. Kata ka dei ka assurance kaba ngi sngewthuh katkum ka jingïakren bad i. Ïakren ïa kane ka management board ka dei ka khana kaba jrong haduh katta katta. Ha kaba ka Hima Langrin ngi ïakren hangne, ba ngi wan hangne ngi ïakren shaphang kata ka ki lyngkhot khyndew artylli jong ka Hima Langrin, ka Pynden Tanglieh bad ka Lawlangam Tela. Ha kine, ha ka por ba naduh ka por synshar u Phareng, ha ka por ba u Captain D Harbat u long u Deputy Commissioner jong ka Khasi Jaintia Hills, u pan ïa ka land list jong ki Hima Khasi. Ngi ïohi ba ka Hima Langrin ka leit submit ba ka Lawlangam Tela bad ka Pynden Tanglieh ka dei ka Law Syiem. Ka jingmut ka Law Syiem kaba mut ba ka Law Syiem ka dei ka khyndew jong ki khun ki hajar hapoh ka jingpeit jong u Syiem bad ka Dorbar Hima. Te kumjuh lada ngi ïohi, lada ngi peit katkum ki jingai wai mar hima ha ki snem, ha ki spah snem kiba mynshuwa. Naduh 1829 ha por ba ai wai ka Hima Langrin ïa ka mar hima hapoh, sha ka sorkar phareng. Haba ki ai wai ha katu ki por, ki ai wai da ka Dorbar Hima. Ym shym don kata ka management board. Te kaba sngew lyngngoh ka long ba kane ka management board ka dang mih ha u snem 2011. Kaba ka Hima Langrin ka la kha da ki spah spah snem. Te kaba ka management board ka dang mih 2011, ka jingmih jong ka management board ruh ka mih halor ki nongrim ba ki shu blackmail ïa u paidbah, ki betray ïa u paidbah. Namar balei ngi ong ba ki blackmail ïa u paidbah? Ha ka por ba ki pynmih ïa kane ka management board, ki pynlong ïa kawei ka dorbar paidbah. Ba kino kino bad hangta ha ka dorbar kim shym la ïoh ban sign ban pynkylla private land ïa kane ka Lawlangam Tela bad Pynden Tanglieh. Te kumno ba kin ïoh ban, ba ki paidbah kin ïoh ban mynjur ïa kane? Kim don shuh da kiwei ki lad namar ha kata ka sngi ba pynlong dorbar ki ïoh tang kumba 50 ngut ei. Te khnang ban ïoh ban ïalam bakla ïa u paidbah, ki pynbna da ka jingpynbna shnong ban ong kino kino kiba don ïa ka jingthmu ban shong ïew lane ban ïoh bylla ïoh sngi, na ka liang jong ka Dorbar Hima kan plie ïa ka ïew hapoh Nonghalam. Te halor kita ki nongrim, u paidbah te mano mano kiba kwah ban shong dukan, ban kwah ban ïoh bylla, te sign ha kata ka kot sada. Te ki la sign ha kata ka kot sada ki paidbah bapli. Ynda la dep sign ha kata ka kot sada, ki wan submit hapoh ka District Council, ki submit sha kino kino ki bor, lehse ngi lah ban ong ha ki bor jong ka aiñ, ba ong ba kine ki paidbah ki dei kita kiba la long kloi ban lilam ïa ka Hima Langrin. Te kata ka dei ka jingïalam bakla. Ba phah sign ba ong plie ïew, katba leit submit ba ong ba kine ki dei ki paidbah kiba lilam bad kiba kwah ban pynkylla private land. Te kine kiei kiei ki long kiba kum ki paidbah nongshong shnong, haba kim pat tip ïa ka jingshisha, kim pat sngewthuh. Hynrei mynta haba ki la tip ïa ka jingshisha, ki dap da pdeng ka jinglynga bad ka jingpisa. Ta ka daw ngi na ka liang jong ka seng samla, na ka liang jong ki khun ki hajar, na ka liang jong ki riew rangbah bad ki paidbah nongshong shnong jong ka Hima Langrin, ngi buh ka jingkyrpad rit. Kin, kumno ngin lah ban pynthikna ba kane ka management board ka dei ban duh noh. Namar jingshisha ngim don kano kano ba ong ba ngi pyrshah ïa u Syiem phi. Lada u Syiem nangtei, Syiem Ïong, ngi kloi ban pdiang ïa u kum u Syiem ba don burom jong ngi ka Hima Langrin, tang ba um dei u Syiem jong ki artylli ki bor synshar. U dei u Syiem jong ka Hima, ka mut u Syiem jong ka Hima Langrin beit. Um dei u Syiem jong ka management board. Tang kata. Bad ka management board ka dei ban weng mardor napoh ka Hima Langrin jong ngi. Tang kata ka jingkwah ka jong ngi.